Ka sni so ding ka tayo balay ha kapor paskha ka jingple nai kam jong apostol kala nong ka bakandai khot iwe hadu arpo u saulus ula perten tek e kit shikit man penyap ya kisun ran jong try ula lech sha ulang do rengba bat ula pan shiti ai bor banra shaki sha sinakok jong kiju kiba hadamaskus balada ulap yakino kinong but ya kalentiu try un kem yaki bat senrang bat kentai bat un ring yaki sha Jerusalem hakasni sha Damascus hakalenti haba ula janpoi hanong ba la thaba kansan kajing shai na sun beneng saudong jong ula kalon hamadan bat ula asyew yakasur ka baong ha ko Saulus balai me penstom benyanga medei ue ko try ula kali ngalong u Jisu ya ba mel penstom ben ya kata kasur kalaong Henry Yang George bat kilit sha kanong ba bat hangta an saya thu ayu medei banle kirang ba kibaya ya lang rengkat bat u Saulus kila sange klem kren wat shikantin kila yo sngew ya kasur Henry Kim Shem yo I yano u Saulus ulai kiyeng na kandeu bat haba ula pli lagi kemat like yo I kumta kila shuptin ya bat kila ilam ya Damascus laisngi Shem la ban yo I bat Shem la ban bam bandi la don wei usenran Damascus ubakarteng u Ananias ula yo I pau bau try ula ong ha ko Ananias na don hang ne ko try ula thi u try ula ong ha to kre bat le sha surok babet bat to kali ha ying u Judas na wei ubriu ubanan Tarsos ubakarteng u Saulus ubadang duai bat ula yu ipau bala wan rung wei ubriu ubakarteng u Ananias bat babu ye kiti halor jong kanang ba undup imat biang u Ananias ula jubab ko kanrat bon kibriu kila yathu hanga shapang une ubriu shapang kijingle ben jong ye kibriu jingme kiba ha Jerusalem bat ula wan Damascus da ka bor bat ula yu I yaki rang ba lang do ban kem kitu baro kiba khot karpat ya karteng jongme u try ula ong ha kilej namar ngalajit ya pan syakri yanga bat ban penbenai karteng jonga hai gentil bat kisim bat hai kipat Israel ngai ngan sapen I ha katno udei ban syastom na benta jonga kumta u Ananias ula lej ula rung syapo ying bat ula bu il kiti halor u Saulus ko para ula ong u try ula pha yanga u Jisuhi ula pau hapi halenti katba pidang wan shane ula pha yanga ba pin dub imat biang bar pin dub dap da umansem bakhoi mar kumta kabakum kasnet dokha kabala hap na ka khamat jong Saulus bat ula pan imat biang ula yeng bat ula yo baptisma onda ula debam ula klain biang u Saulus ula sa katto katnisngi bat kisenran ha Damascus Shisendan ula lej sha kisinakok bat ula sedang banyalap syapang u Jisu ulong ukun blay ula ong kaktin jong try nisungu yaw blay kala utsim kasam shispa khanyo khot iwi hadu khatar kajubab khilej shaslak parthei bat yalap ya ka gospel to yaro yaw try ka ko jaj ben riu baro to penon brom ya ko pait ben riu baro namar ba ka jing ik jong yangi kalong ka bakrau bat ka jing bat kular utrai ka saja ka sa junom khilej satlak parthei bat to yalap ya gospel
Aleluya, aleluya, jar babam ya kado junga bat padi ya kasnam junga uim hanga ngapat hau uong utrai. Aleluya, aleluya. Ka jing pule na gospel bakoi ket kom uyonis kalanong kaban riu ket khot ba san pu ar hadu san kundai. Kane kalapan mi ke jing ya tainia ka ba kloit hapdeng kiju. Kumno une ubriu ubala ban ai hangi yala kado bangin bam kila kali ujisu ulaong haki shisha nga ong hapi lada pimbam ya kado jong kun ubriu bat pimdi ya kasnam jong u pin omyo jing im halade jar babam ya kado jonga bat badi ya kasnam jonga udon ka jing im bom jukut bat ngan sa pen mi pat ya u ha kasni kadu nabak kado jonga kalong shisha ka jen bam bat kasnam jonga kalong shisha ka jendi jar babam ya kado jonga bat badi ya kasnam jonga uim hanga ngapat hau ukpa uim ula pha ya nga bat dein dab u uba nga im kumjuru jar ubabam ya nga un im danga uken ulong ukpu ubala wan hier na beneng dei kum uto ukpu ba ki kpa temen jong pi kibam maki kilayap Henry uno babam ya ne ukpu uim junam ujisu la kren yikinik ekip haba ulikai haga sinakok haga kper ne ka gospel jong try ka jingiro ya me ku Chris